Kanegari ke KUT-APPHIRA jong ka jingdwai ngidan barman yesem biang barfi ha ke kerteng ka badan bor ka ba im ka jong utra Jesus Christ ngadon khindiat ban ya benta preng jopi sepang ka jing im pat ka jingïeng pat jong ka jaidbynriew Israel ka badai ka waina ka jia tulupa jong ka ktien ka jong utrai Ezekiel ubade waina ka basha ringmrau Syari Babylon ulayo eka jito pau eka jingïeng biang jong ka jaidbynriew Israel hakabakan eka jaidbynriew shisha lajan kot arajar senam kadon sebana la ka jong kari la sha pen sapret kimno shuban pen itu bagi dei ka jaidbynriew jiu namala kin pen itu kin sha peniap nama kadon kata ka jingtu ban penja klep ban pendo jaj eka ka jaidbynriew henry ubrio jong bulai Ezekiel hakalanong ka ba laifun reu ulai thulupa yaga jing imbiang yaga jingïeng biang jong ka nega jaidbynriew hakalenong ka laifun reu ka khot ka pra lai thulupa kumne nadu ka khandau ka siap ublai wang henrei mapi ko kilomba Israel pinsa seino ikitna jongpi bat pin mi ikiso jongpi haki breu jonga ki Israel naba kila jan banwan no shwa ba Kikon Israel kinwan pai pat shalaga jongkari nakiri hakabagila sha pensapret pensakama ublai hukum yegari hukum ye khandau wang seiso namar ki brio jonga kila jan wan pai no kari Israel ki por menshwa kala dei ka riter khong umlong thung umlong tep sho henry ublai hukum bahkan seiso namar ba ki brio kala jan wan pai biang marsin wan pai biang kijiu lani ki kun Israel shalaga jongkari kisnang ban rep ban riang kisnang ban trei ban kta barka khandeu kapenmi yalaga jong ke jimi ke jing seiso naba khmi ngalong nagam da jongpi bat ngan pai sha pi ublai wangan pai shapi ti on sa rep bat on sa bet ya pi ngan pai on sa rep on sa bet biang aga khandeu ka jompi bat ngan pen roi ki brio halo jompi bat kaying Israel baro nakakeng ti hakinong ba on sa syong brio bat ike jaka kenja on sa tei nanta wong bangan pen roi halo jompi yo brio bat ya umraru ti kenya roi bat kenya seiso bangan pen syong yapi kat bakum ka jinglong ka beningkong jompi bat ngan le khamba yapi ban ya hakajing sedang jopi bat pinyo tip banga ngalong utra shisha kene ka jaidbynriew Israel kene ka ri ka beret ka jaidbynriew ka bakhandiat pat henry ka im ka roy ka khalang bor menta philabani ibenta ha persya ki khmat ya ka jing im ya ka jing roy ya ka jing khalang bor jong ka jaidbynriew Israel ngin senang ye keren sho biang ya ka jingïeng jong ka jaidbynriew ya ka benta jong ka ha ka ba pendep ya ka je tulupa jongka Bible namar menta kumne kadon ke jing job joka jaidbynriew Israel ki thma bagi dang don ki thma ke baba khmat badon ru ke jingriam ke jima ke ba ap ke jaidbynriew ngin senang ye keren ya ki khubor ke bere ba ke jaidbynriew Israel kabaran jesno bar ka jetu lupa menta kumne ke jaidbynriew ka roi la bun sne menta kadon ke jile thma henry lingo bakanang kiyo penban kanang roi penban kim shimlayap than kilongga jingkhu penban yakiwe kiri ngaken mau la yatho dekini ki guide hari Israel ki balayalam kini ki guide ki bayalam she Jordan she Egypt ki ongla rakamdan kiri Israel kini ki ri ki babon ki laban yap than namaga de ri ki baroi hakarep keryang haka agriculture bakum terte kili hikai ru shikiwe kunuban kiyo karep karyang bat kawai na ka jing start jing tibet kedon kini ka kenhon ya trailang haki kam ka jam kamriang hakabaki ya trailang ka kiyo kayo ka kot nanda kedon gini ki dripping technology kabaki ai drip ka jing thong ka kiyo ka roi ka kiyo ka rep karyang bleu a jing start eki kadon ka je tulupa kitab Isaya ya ka jing a jing start jong bleu ka rep karyang ni doi bleu na ka jing start ka ri ka jingiru bakan roi ka rep karyang kan kiyo lai thu lagi katukat ni kirangba menshwa iki scientist la ki riu start keryang jongri Israel ki banshne ki ongla kayo kari Israel ga jalame khalia kan jendala basa ya kari India nama kani kari ke jalla ka ji kadani ka jingla
ban permi keba permi khao permi ki marep ban long ker jingger khu ublein ker khu ni riji kan roi kan ki ka rep karyang rep keba rep khao kari jingri rep so rep pai ki bai ke ja jingthong jingtap ublein ker khu bat kan roi ka riji bangela ban shalan si ki bai ke jaga iki marep nang ni utrai on gerkhu ni gerkhu ka khando ga siap hagari jiwa kan saiso hagar dang jisu phi kinong rep ro philong ge bel gerkhu karep karyang jubi laro blai hukum ka khando shabikin man ki khun zra bakan saiso ni doi ka khando ga siap shaba phi ma phi phin lai ban rep ban riang kan saiso hallelujah hagar dang jisu amen.